Kawei ka khunswet kaba la ïap noh ki kmie ki kpa naduh ba ka dang khynnah ka la shong bad ka la sah bad ka kmie san jong ka kaba at lukhi bad kaba dom riang. Kam ju sngewbha ba kane ka khynnah kan ïoh lehkai lehkmen kum ki para khynnah baroh. Kam lah shah ruh ban ïohi wat tang shisien ruh ba kane ka khynnah kan phuh samrkhie. Kumta kine ki jingleh bad jingmaring jong kane ka kmie san ki la pynlong ïa kane ka khynnah ba kan ring sdot haduh ba ka la rai khoh kum ka nap. Ynda haba kane ka khynnah ka la sdang khie samla lei lei, ka kmie san ka la sdang ban tharai sniew ïa ka bad ban ym shah ïa ka ba kan ïaid ne ïakren bad uno uno u jait samla briew. Ka jingsngewsih jong kane ka khynnah ka la nang khraw nang khraw katba nang ïaid ki sngi bad ki snem. Namar ka jingbym lah shuh jong ka ban shah ïa kine ki jingthang ding jong ka kmie san, kane ka khynnah ka la kylla long kum kaba lamwir. Ha kawei ka sngi katba ka dang leit sha pynthor ban leit puh, ka la shong thait shiteng lynti bad ka la phai sha ki ranab lum bad ka ïohi ïa ki masi kiba ïa bam phlang bad ïa ki khun masi kiba ïa mastieh hangta. Ka la ïohi ruh ïa ki khynnah ap masi kiba phawar sngewtynnat. Ka la sngew ïa ki sur ba thiang ki sim bneng ha khlaw ba ki da ïaroh ïa U Trai. Ïa ka jingitynnat jong ka mei mariang bad ki rong ki rup kiba bun jait jong ki syntiew ki skut. Hynrei haba ka la phai sha lade bad shaphang ka jinglong rynïeng ka jong ka kaba long markhongpong, ka la ong, "Kordit ïa nga." Ka la sdang ban kynmaw naduh ka sngi nyngkong ha kaba ka jingjynjar ka la nguid tylli ïa ka. Ka jaw ki ummat bad ka pait ka dohnud ba ka da sngewsynei eh ïa lade namar ka jingshem pap ha sla pyrthei. Kumta ka la pyrta jam uwei u briew ka da ong, "Ah, lada don ba rah noh ïa nga shano shano, ngan bud khlem artatien tang ban ïoh lait noh na ki tyrsiem jong kane ka kmie san jong nga." Katba ka dang pyrta ïa kine ki ktien, uwei u samla uba dang ïaid lynti leit bylla nangta u la ïohsngew ïa kane. U la shong khop ban sngap kai shiphang. Hangta ka la shu wan ka jingsngewsynei ïa kane ka riew lanot sniew kupar. Sor u la leit shajan jong ka bad u la kylli ïa ka, kaei ka daw ba ka shem pap ba ka da kren tohmet ïa ka kmie san bad ïa lade haduh katta katta. Ka ruh ka la ïathuh naduh ba sdang haduh ba kut. Une u samla u la khmih isynei ïa ka bad haba u la puson shiphang u la kylli ïa ka la kan bud ne em ïa u. Kane ka khynnah ruh khlem da kylliang ktien ne kylli bniah shaphang jong u, ka la shu kohnguh beit ban bud noh ïa u tang ban lait na ka khmat jong kata ka kmie san. Une u briew namar ba u la ïohsngew ïa ka jingrunar bad ka jingbymkheiñ briew jong kane ka kmie san u la sheptieng haduh katta katta ïoh kan wan lane kan phah kem ïa u. Kumta u la ïalam ïa kane ka khynnah sha ka jaka jngai bah. Ki la ïaid bun bun sngi haduh ba ki la poi halor uwei u lum uba kynjang bha. Hangta ki la ïasher dara ban ïashong noh. Lah ban ïohi ïa kawei ka shnong briew nangta. Ynda ki la ïashong ïasah hangta kumba katto katne sngi, ma u u la dei ban leit wad bylla ha shnong briew bad ma ka pat ka trei ïa ki kam rit kam ria ha ïing khnang ba kham myntoi. Ka da sngew kylluid ka mynsiem ba la lait na ka kmie san, ka sngew kumba la lait ksuid. Ynda ki la ïashong katto katne snem hangta ki la ïoh iwei i khun kynthei. Katno ki kmen ka mynsiem bad ki sngew phuhmut phuhmad ban ïohi ba i khun jong ki i sngaid i plung bad i khiah krad. Hynrei u lyoh ba dum jong ka jingkthang ka jingim jong ka u wan ban tap biang ïa kane ka rangli shem pap haba une u lok ba i thep mynsiem eh jong ka u la pang jur. Ka la pyrshang ban wad dawai bad ban sumar ïa u hynrei um man koit satia. La ong ba ha kata ka shnong kaba hajan jong ki la don uwei u briew uba long u nongai ksuid bad u nongshun noh briew. Ha ka por ba u lok jong ka u la pang jur, une u briew u shait wan kai barabor, ym da ka khmat kaba sngewsih, hynrei da ka khmat kaba phuh samrkhie bad ba kmen, katba kane ka khynnah pat kam lah ban set ïa la ki jong ki ummat. Ha kaba khadduh u lok jong ka u la ïap, bad shuwa ba un ïap u la kren tang kine ki ktien khadduh ha ka, bad u la ong, "To sumar ïa la ka khun, ngam tip aïu kan jia ïa phi." Mar ïa kut kine ki ktien u la kut mynsiem noh. Ngaiñ, la dum ka bneng bad ka khyndew ha ka pyrthei jong kane ka rangli. Kam tip shuh mynta aïu kan leh, shaei kan ïaid bad kumno kan im. Ym don ba wan ïa pyntngen lem ïa ka. Ha kata ka miet kaba bud uta u briew u tang shu tip ba la ïap u lok jong ka u la kmen haduh katta katta, bad marmar u la leit bad u la ïalam lai ngut ki lok ban leit pynïap noh ïa ka bad ita i khun rit jong ka. Namar ba kata ka shnong ka kham pajih, kine ki la poi hangta ha ïing jong ka haduh 12 baje mynmiet. Khlem da kren shi kyntien kine ki la sdang ban kyndar ïa kata ka jingkhang jong ka. Kane ka khynnah haba ka la ïohsngew siew siew ïa ka jingïakren, ka la sngewthuh ba kata ka sur ka dei jong uta u briew uba mut ban wan ban pynïap noh ïa ki baroh ar ngut shi khun. Kata ka jingkhang ka la jan lait. Ka la duwai marwei hangta sa tang ha U Blei. Ka la kren wei briew, a ka apot aïu ïa nga kat kane. Ynda ka la dep duwai ka la poi pyrkhat ban phet noh shabar. Kumta ka la rung na tyngkhap ïing kaba lait khyndiat ka da bah ïa i khun shakhmat. Ka ïaid sumar ïoh ba i khun jong ka in ïam. Kumta ka la pynkloi katba lah bad ka la lait nangta na ïing. Hynrei hamar ba kan rung shapoh lawbniap baharud, kata ka tupia ka la hap na ita i khun jong ka. Ka la sngew kumba ki la ïohi, kumta ka khlem lap tam bad ka la par sor shapoh ñiut. Hangta ruh ka la sngew kumba kin lap ïa ka, kumta ka la par sor sor, ka da poi jingmut ban phet noh shata sha shnong ki briew la kumno kumno ruh. Ha ka jingdum jong ka miet ba kat kata, ka la par ïap par im ban poi shata sha shnong. Haba ka la poi hajan shnong, ka la dei ban ïaid lyngba kawei ka khlaw, tang mar ïa rung hangta ka la sngew phing, hynrei ka la pyneh doh ïap. Bad ha kaba kum kata ka por ka la ïakynduh ïa uwei u khla uba dang lah bam briew nangta na shnong. Une u khla u la mut sa ban ktha noh ïa ka bad ita i khun. Ka pat ka la ksai jubor ban phet, hynrei namar ba ka la phai kynsan ban phet ka la dkut ka jingit thui bad ita i khun lung i la hap hatbian. Ban tam ïa i kam lap shuh ba la kyrhuh eh u khla. Ka la phet ïap ïa lade shata sha shnong ban ïawer briew ban wan ïarap lem ïa ita i khun lung. Kita ki shnong ki la sngew lyngngoh ïa ka jingleit lynñiar jong ka. Ki la ïamih bad ki la ïasngew lem ïa kata ka jingjia. Ki la leit baroh shata sha khlaw ban wad, hynrei long lehnohei, namar kim shym lap ei ei shuh hangta ha khlaw, hynrei ki la lap pynban tang ïa ka jingit ba la dkut lyngkhot lyngkhai bad ki dien khla kiba i shyrkhei. Ka jingpait dohnud jong ka kmie ka la long kaba ym lah batai shuh ha ka pyrthei. Ki la pyrshang ban pyntngen ïa ka hynrei kim lah shuh. Kumta ki la leit pynbuh kam shakri noh ïa ka sha ka ïing jong uwei u syiem ba kan tang im jakpoh. Une u la long u syiem uba runar kham palat ban ïa ka kmie san jong ka. Kumta ka la im swai im sdot hangta ha la ka buh khoh mynsiem. Hynrei aïu ka la jia ïa ita i khun lung jong ka? Ngin ïa peit mynta. Uta u khla u la rah ïa i bak sha kawei ka krem kaba jngai bah. U la ri ïa i, u la ai bam ai dih bad u la pynsuk pynsaiñ ïa i. U la leit tuh ka bam ka dih ban wanrah sha ita i khun lung. Ynda la ïaid ki sngi ki snem, ine i khun lung i la nang san bad i la nang khie samla. Naduh ka por ba dang lung kumba ju long ïa ki khun lung ha ki por mynshuwa, ki shait pynteh ksai na syngkai. Te ine i khun lung ruh i teh ksai bad la teh ruh ïa i da i dur rit jong u kpa jong i, iba da ka tama. Ynda ka la sdang samla ka la buh khop ïa ita i dur bad ka da kwah ruh ban tip naei ka wan poi shata bad kaei ka kmie jong ka. Ka jingbhabriew jong kane ka khynnah ka la long kaba palat liam. Une u khla um ju shah ïa ka ba kan mih thala shabar, hynrei u shah ba kan leit sum tang shisien shi taïew sha kawei ka um bah kaba tuid hangta ha khmat krem. Ha kawei ka sngi la leit jia ryngkat ba u khun jong uta u syiem ba la leit shong shakri ka kmie jong kane ka khynnah u la leit poi beh mrad shata bad la ki shakri jong u. Ka la dei ruh ka sngi ban leit mih sum kane ka khynnah. Te hamar ka por ba ka dang sum, une u khun u la leit ïohi liak ïa ka jingbhabriew jong ka. Ka jingitynnad bad ka jingbhabriew bad ka jingluilui jong kane ka khynnah ka la pynshoh bieit ïa u. U la ai hukum ïa la ki shakri ban leit beh ban kem ïa ka. Kane ka khynnah ka tang shu mar ïohi ka la phet bak sha krem bad ki la pyrshang ban leit rung shata shapoh krem, hynrei kim ïehnoh. Mar kumta dei wan lap sa uta u khla lem bad ki bun ki lok jong u. U khun syiem bad ki shakri jong u ki la sheptieng bad kim banse ban her ïap noh sha la ïing. Hynrei naduh kata ka por u khun syiem um shong suk satia shuh. U shu sngewsih bad sngew khuslai, um bam um dih. Ynda ki la kylli ki kmie ki kpa balei u sngewsih, u la ïathuh de ïa kaei kaba u la lap hangta ha khlaw bad u la ong ruh ba un ym hun ban im lymda u ïoh ïa kata ka khynnah ban wanrah sha ïing. U syiem hangta u la hukum ïa ki shipai ki suwar jong u ban leit wad ïa kata ka khynnah. U la pharah bad suloi bymman ban ïaleh ïa kita ki khla. Kumta ka la long ka jingkhynwin kaba khraw ha kata ka shnong ban leit wad briew phylla sha khlaw kaba kim ju ïohsngew. U khun syiem ruh u la leit ryngkat ban leit kdew hi da lade ïa kata ka jaka ha kaba ka don. Uta u khlaw u la sngewthuh na sha jngai ba don ki briew ba wan shata. Kumta khuk khak u la wer ïa ki paralok jong u ba hajan ban ïa wan lum ha kata ka krem. Namar u la shem ba don tang ki shakri u syiem kiba wan pynkulmar. Khrui rui rui la wan lang kita ki khla hangta ha khmat krem. U khun syiem u la hukum ba kin thep kuli lypa. Kine ki khla ki tang shu ïohi ba la thep kuli ki la kynrup pum pum sha ki briew. Hangta ka la long ka jingïaleh kaba jur. Bun bah na kita ki shipai ki la ïap, hynrei kaba khatduh baroh kita ki khla ki la ïap lut. Ki la rung shapoh krem bad ki la sei ïa kata ka khynnah. Ka pat kam treh namar ba ka sheptieng, hynrei ki la pynbor ïa ka ban leit. Ki la shu ring jubor ïa ka haduh ba kan da poi ha ïing syiem. Ka la long ka jingkhawai bah ba bun sngi lynter, namar ba u khun syiem u la ïoh ïa kaba u kwah. U syiem u la pynbna ïa ka hima baroh ba u khun jong u un shongkurim noh. Kumta la khot sngewbha ïa baroh ban wan ha kata ka jingkhawai shongkurim. Ym slem hadien kata u syiem u la ïap noh ba u la tymmen eh. Kumta ka khet ka bishna, ka bishar ka khadar baroh ka la hap ha ka kti une u khun kane ka khynnah. Kane ka la long ka syiem kaba sbun bad kaba jynsur mynsiem bad kaba bha haduh katta katta. Haduh kane ka khyllipmat kane ka khynnah kam pat tip bad kam pat ithuh ïa la ka jong ka kmie kaba long ka shakri jong ka hangta. Bad ka kmie ruh kam phohsniew ei ei ba kata ka dei ka khun jong ka. Te ha kawei ka sngi ka Mahadei haba ka peit kai ïa ki shakri shakor baroh ka la ïohi ba ka i phuhmut phuhmat namar ba ki sngewtynnat ban ïoh ïa ka Mahadei kaba sbun bad kaba bha kum kata. Hynrei na pdeng kita baroh don tang kawei kaba shu i tyrkhong sngewsih. Kumta ka la khot kyrpang ïa ka sha la ka jong ka kamra thiah ban kylli balei ka i diaw mynsiem eh bad bym i don jingsuk mynsiem ha ka. Aïu ka shem hangta? Kane ka shakri ka la ïam bad ka da nguh ka da dem, ka la ong, ko Mahadei Kynrad, ngam shem jingthut ne jingsngewsih ei ei na phi. Ka jingbha jingsbun jong phi ka la biang. Hynrei nga sngewsih haba nga phai sha la ka jong ka apot. Ka Mahadei ka la pynbor ïa ka ban ïathuh ïa kaba la jia baroh. Ka shakri ruh ka la leh kumta. Ter ter ka la ïathuh bad ka la poi ha i bynta ba la ïoh u khla ïa i khun jong ka. Ka da ong ruh ba kam tip la u la pynïap ïa i ne u dang pynim. Hamar hangta kane ka Mahadei ka la kyndit thret, namar ka ïa lade ruh ka wan na krem u khla. Ka shakri ka la ïathuh ruh ba ka da teh ha ka syngkai jong ita i khunlung ïa i tama ha kaba la shon ïa ka dur u kpa jong i. Kane ka khun kaba long ka Mahadei ha kata ka por ka la kynmaw ïa ita i tama ba la buh khop baroh shi katta. Ka la sngewthuh shai ba ka dei ka kmie jong ka. Kumta kam lait kren shuh shiphang, ka da jaw ki ummat na ki ngap jong ka. Ka la ïeng kynsan joit nangta ban leit shim ïa ita i dur tama bad ka la pyni ïa ka ha ka shakri. Kane ka shakri ruh ka la sngewthuh ba pleng kata ka Mahadei ka dei ka khun jong ka pynban. Ka Mahadei ka la kdup khop ïa ka, ka la doh bad ka la ïam, ka da ong artat. Mei, haduh katne phi long ba phi sngewsih namar jong nga? Naduh mynta phin shong bad nga ha kane ka khet bishar jong nga. Kumta ka la long ka jingkhawai bah sa shisien pat ha kata ka ïing syiem. La ai hukum ban pynsum pynsait ïa kata ka kmie jong kata ka Mahadei bad ban pynphong jaiñ bha jaiñ miat ïa ka de. Kumta naduh kata ka por kine ki la im suk im saiñ baroh shi ïing. U lyoh ba dum jong ka jingkthang ka jingsngewsih um shym lah shuh ban jngoh halor jong ka. Kumta kane ka jingïathuhkhana shaphang ka Rangli bad i khun ka la poi sha kaba kut. Khublei shihajar nguh.